ngap diang sembahai pi sesisian syakane ka KYNTIEWLANG channel kani ka video ka ba mentang kwa ban bataya pi ya kini ki supplement ki ba pidei ban ai ya kini ki kun Syiar jong pi lada phiri ki broiler na du basdang hadu bakin dadap lai repose ni ti ban ai ya kini kidon new prateli bat ki vaccine arjaj dengan hikai engan pen pi kini kidei ki ba pidei ban bu shua ba pin sedang ya kani ka jingrep lani ka rukom rep ka rukom bu rukom sumari ki Syiar jong pi kenang ba pin suk nda kila kumbangi ong nda kila apang ki sitom hapok kasem jong pi pimdon kam ban lej mare sepok veterinary lani ban lej wat dawai bu lepa haying jong pi hasem jong pi kenang ba nda pi lo yo I baki long kumno baki kini ki kun Syiar jong pi ban pin sa pendon kam ki namar kini ki video ter pater iwe hadin iwe ngani kai pi kumno ban ai ye kini ki supplement nang ta pade ka wei ke bangakwa ban ong ye pi kalong ba haba pi thiet ye kini ki kun Syiar kitu ki ba supply kini ki kun Syiar ki la ai lupa ki don lupa ya kani ka charge lani ka kenjalis ke ba kabakin ai ki jaj supplement bagi dei ban ai kini ki kun Syiar bakin he kin san kam dei ke ban ong ba ladangi ai kat kini ki supplement lane kat kini ki dawai kembangi ong ba ka sakta ya ka jingko jingkia jong ubriu Henry kan mau ba kam dei kata namar ka government hi kala ailat ka health department jong kari India kala pediang ya kani kemun kam don jingkta ka kot ka kia jong ubri ladangi ai kini ki supplement ban penhe pensan ya kini ki Syiar broiler ru ti kani kadai ke ba ngan hikaya pi kumno ban ai kini ki dawai hang ni ngan pen pi iwei bat kan mau ba kini kidai ki dawai na ka benta ka to ki Syiar ki kun Syiar cop 430 ti kan mau ba ki let's say kala bandai cop 100 ka dai da ki wei pat dai ki supplement cop 200 ki dai da ki wei ki supplement lane cop 300 ki dai ki da ki wei pat ki jai supplement hanrai ki ni ki dawai lane ki supplement ki bangan pen pi ki dai ki na ka benta ki to ki cop 430 kani ka dai ka 40 powder hakani ka dawai akani ka paket ki ladon lepa ki instruction hang ni ki jingbatai hang ni kat no ba pidei ban ai tienda philayo ikani ka paket sapej bha khnang ba pin nang kumno ban ai bat hakani hakia video ki banang but ru ngandang hikai hakasngi ki ba kat no pidei ban ai kani ka supplement kani kadai ka iker kani kadai ka futuristic bat ha kajuk ke por phila ban pendon kam da kani ru ke ba phila ban yo na ki dukan ke tetracycline kani kadai ka G bromine kani kadai ka ambiplex kani apa deh kadai ka Leaf 52 kani apa deh kadai ka Ascal kadai ka calcium tekan mau ba nda phila thit shuai kini ki dawai khanang ba nda phila thit ye kini ki dawai nang ta sasedang bade ka farm jong pi namar ba nda phila sedang ye ka farm ban lej wat ye kini ki dawai yo phimio pade ka janjare pi tekan mau ba sa thit shuai kini ki dawai nang ta phit sasedang bade ban bu ban thit ye ki kun Syiar khanang ba phin suk khanang ba phin la ban sumar bahai ki kun Syiar jong pi tekan mau ba pila ban yo ya ki namar meneng pen pi bakini ki big container ki
ki botol bahe ki kani ki kan bahe henry pila ban yo hi barit ru kitu ki basdang shuana ka banri shispa lani arspa teli te pila ban sedang bantiat dai ka i botol barit ru nang ta pade ngakwa ban ong ya pi kitu ki bampat tip kumno ban snai ka sem Syiar kan mau sapet ya kani ka video kanang ba pila ban tip kumno ban sedang ban snai ka sem Syiar nang ta pade saya samlem ya kani ke jing tip syaki parlok jong pi ki bakwa ban seng ya kani ke kamru ku blai sibun